Ki para bangeit baroh, sa shisien nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad U Blei un ïarap ïa ngi ba kane ka sngi kaba mynta kan long ka sngi kaba dap jingkyrkhu, haba ngin lum shibun ki jingkyrkhu na ka ïing ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi. Bad U Blei un ïarap ïa ngi ba ki sngi kiba nang wan, ha ki taïew kiba nang wan, kin lah ban long kita ba ka ktien ka jong U Blei ka dap kyrhai ki dohnud ki jong ngi. Bad ruh ba ngin lah ban pyndonkam ïa kita kiei kiba ngi ïoh ha kane ka sngi ha ka jingim ka jong ngi, kaba man la ka sngi ha ka taïew baroh shi taïew. Ka bynta kaba nga kwah ba ngin ïa puson lem ha kane ka por ka dei kaba ngi lah ban shem na ka shithi ka jong u Paul sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 28. Ïa ki kyntien kiba ong kumne: Bad ngi ïa tip ruh ba kiei kiei baroh ki trei lem ïa ka ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita keiñ kiba la khot katkum ka jingthmu jong u. Kine ki kyntien kiba u Paul u kren ha kane ka por, ïa kaba ngi pynsngew, ba nga pynsngew hapdeng jong ngi, ki long ki kyntien jong ka jingai mynsiem na bynta jong ngi iwei pa iwei. Bun bun sien haba ngi phai ïa ka jingim ka jong ngi, ngi i ba kiei kiei baroh kim long katkum ka plan kaba ngi plan. Bad bun ba kiei kiei kiba ha ka jaka ba kan pynai ha ngi ïa ka jingkmen, ngi sngew duh mynsiem pynban haba ngi peit ïa ka lawei jong ngi da kaba phai na kiei kiei kiba la dep. Bad dei na kane ka daw, kane ka jingduh mynsiem kaba wan rung ha ngi, ka pynlong ïa ngi ba ngin artatien ïa ka lawei ka jong ngi. Kan ktah ïa kata ka jinglah jong ngi ban leh bha, lane kata ka performance ka jong ngi kan ktah. Na ka daw ba la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ba kata ka jingmut jingpyrkhat ka la rung ha ka dohnud ka jong ngi, bad kata kaei kaba la jia ha jingim jong ngi, kaba la ktah palat ïa ka jingsngew ka jong ngi, kata ka pynlong ïa ngi ba ngin duh noh ïa kata ka confidence ban ïakynduh ïa kiei kiei ïa ka jingim. Hynrei ka ktien ka jong U Blei hangne pat ka pyni ba kiei kiei baroh ki trei lang na ka bynta ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei. Lada ngi ïeit ïa U Blei, bad lada ngin phai ïa kata ka jingim ka jong ngi ba la dep, hooid ngi lah ban sngew ban don kita ki jingsngew ki jong ngi, ki jingsngew babe ïa ka jingbymlah jong ngi ïa kano ïa kano. Bad lehse ngi don kano kano ka jingduh kaba ngi duh, ka jingduh kaba long ka jingkhlad noh jong no jong no, kita kiba ngi ïeit ngi thoiñ eh. Ka jingpang, ka jingshitom kaba wan ban ban ïa ngi lane ïa no ïa no kita kiba ngi ïeit eh. Ngin da pyrkhat ïa kine kiei kiei baroh, ngi ju ong kumno ka lah ban long ba kita ki ïatrei lang ban pynbha. Ngi ju buh ïa ki jingkylli kiba kum kita. Kumno? Hynrei ngi don ki khmat kiba kynja doh. Bad kine ki khmat kiba kynja doh kin ym lah ban ïohi ïa ka jingpynïaid lynti kaba U Blei u pynïaid. Kane ka jingïohi ka jong ngi ka long limited, ka don u pud ïa ka jingïohi ka jong ngi. Bad dei na kane ka daw ngi bun tang kita ki jingbabe. Bad ba ngi pynlut ïa ka por ka jong ngi ruh ban babe ïa kiei kiei kiba la dep ha ka jaka ba ngin pyrkhat ïa ka lawei kaban sa wan. Bad kine ki kyntien ki long ki kyntien ïa kaba ka donkam ïa ngi ba ngin puson bha. Ba lada kam dei ka kti ka jong U Blei kaba don ryngkat bad ngi, ngin ym lah ban nang sah mynsiem bad ruh ba ngin nang im ha kane ka sla pyrthei. Bad ka jingim kaba ngi im ha kane ka sla pyrthei ruh kam dei na ka bynta jong lade, hynrei na ka bynta ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad hangne ngi lah ban ïohi ba kata ka jingïakynduh kiba ngi ïakynduh, kita ki jingïashem kiba ngi ïashem, ki trei lang ban pynbha ïa ngi. Ha kine kiei kiei ba ngi la dep, ngi dep ïakren shaphang ba kita ki jingtynjuh ki dei na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ngi. Te hato kam dei mo ba kita kiei kiei baroh ki ïatrei lang ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei? Ngi dang donkam ba ngin sngewthuh ba ngi ïeit ïa U Blei, bad ba U Blei u ïeit ïa ngi, bad u pynkhreh ïa ngi na bynta kiei kiei kiba bha tam katkum ka jingthmu ka jong u. Bad ka jingthmu kaba kongsan, ka ultimate goal kaba U Blei u don na ka bynta jong ngi, ka long ban ai ha ngi ïa ka bneng. Kam don ka jingkular ban ai ha ngi ïa ka khyndew. Ba lada ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, lada kiei kiei baroh ki trei lang ban pynbha, khnang ngi lah ban ïoh ïa ka ïing kaba kham bha, em, kam don kum kata. Ka jingkular ka long katkum ka jingthmu ka jong u. Ba kata ka jingthmu ka jong u ka long ba ngin lah ban don lem bad u ha ka bneng kaba u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ba dei na kane ka daw ba kiei kiei baroh ki trei lang ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kiba U Blei ruh u ïeit. Bad hangta ngin sngewthuh ka pleng. Kata ka jingpynbha kaba kren, kaba u Paul u kren hangne, kam dei tang ïa kiei kiei kiba kynja doh, hynrei ka thew ruh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Bad ba ki jingïakynduh kiba ïakynduh man la ka sngi bad man la ka por ha ka jingim jong ngi, ki long na ka bynta ban pynbha ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa ka kti kaba don bor ka jong U Blei, ba ka don ban bat, ka don tin ïa ngi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ngin leit ïa u ha ka jingduwai. A U Blei bad U Kpa u jong ngi uba ha bneng, nga wan ha khmat jong me Trai ha kane ka por ban ainguh ïa me Blei namar kane ka jingkyrkhu ba me ai ha ngi. Bad ngi ainguh ïa me Blei namar kane ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi ba ngin pynsmat ïa lade ban pule ïa ka, ba ngin sngewthuh ïa me Trai Kynrad bad ïa ka mon ka jong me, bad ba ngin lah ban leh ruh ïa ka mon ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Bad U Trai ba ngin lah ban ïalap ïa ka gospel ka jong me Trai ha kiba bun, bad ba kiwei ruh Trai, wat lada ngim kren shi kyntien ruh ki lah ban ïohi ïa ka durkhmat kaba bhabriew ka jong me lyngba kiei kiei kiba ngi leh ban pyndon burom ïa me Trai. Bad ngi ngeit skhem ba men sngap ban sngew Trai Kynrad ïa ka jingduwai ka jong ngi Blei, ïa ba ngi duwai hapdeng ka jingtlot Trai. Hynrei namar ngi pan, ngi kyrpad ïa ngi baroh ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad haba wai noh to da ai ba jingïeit jong U Blei Kpa, ka jingïeit U Blei Khun, bad ka jingsyllok bathiang, da pynshait bor U Mynsiem Bakhuid. Ai ban ïalai ba ka jingkyrkhu jong U Blei jong sa ryngkat bad ngi naduh mynta haduh katta bymjukut. Amen.